Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ha ka sngi kaba ki nongïalam jong saw tylli ki kynhun seng ha ka jylla kiba kynthup ïa ka KSU, FKJGP, HNYF bad RBYF ki la hiar sha Ri Bhoi Sepngi ban pynlong jingïalang ha Patharkhmah kaba long ruh kum shi bynta ban pan jingkyrshan na ki nongïalam shnong ha katei ka thaiñ halor ka jingdawa ban pyntreikam ïa ka ILP bad MRSSA ha ka jylla. Lyngba katei ka sngi ki nongïalam shnong na katei ka thaiñ kiba don ha ka shatri ka Western Ri Bhoi Dorbar ki la ai ka jingkyrshan kaba pura bad kular ban ai ïa ka jingïatreilang bad kitei ki saw seng. Lah ruh ban pynkynmaw hangne, dang ha kine ki khyndiat taïew kitei ki saw seng ki la pynlong ïa kaba kum katei ka jingïalang ha Byrnihat bad ha katei ka jingïalang jong ki kaba long kum ka jingpan jingkyrshan na ki nongïalam shnong ki la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba radbah na ki nongïalam shnong ka thaiñ Byrnihat. Ha katei ka jingïalang la ïohi ba la jan baroh ki nongïalam shnong na ki shnong bapher bapher kiba don ha Ri Bhoi Sepngi ki la ïa mih ryntih na ka bynta ban leit sngap ïa ka jingpynshai da kitei ki heh nongïalam jong ki saw seng halor ki mat jingdawa jong ki kaba ki la dawa na ka sorkar jylla bad sorkar pdeng na ka bynta ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit bad ruh ban pynskhem ne ban pyntreikam pura noh ïa ka Meghalaya Residents Safety and Security Act. Ki nongkren kiba la long kum ki nongpynshai sha kitei ki nongïalam shnong ka thaiñ Ri Bhoi Sepngi ki kynthup ïa u samla Donald V Thabah, General Secretary ka KSU Seng Kmie, u samla Kitboklang Nongphlang, Chief Organizing Secretary ka FKJGP Seng Kmie, u Bah LK Sawkmie, Vice President ka RBYF, u Bah Marcus Martin, President ka HNYF ha Ri Bhoi, lem bad kiwei ki nongïalam jong kitei ki saw seng kiba don ha Ri Bhoi. Ki snem 2013, hadien ba kum ka kynhun ngi la ïaid ban dawa na ka sorkar ha kaba ïadei ban pynbor ïa ka sorkar ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit ha kane ka jylla ka jong ngi. Lehse kiba bun ki rangbah shnong kin kynmaw khyndiat ba da ki spah ngut ki dkhot jong ka kynhun ki jong ngi, la ka long na ka FKJGP, ka Khasi Students Union, ka RBYF, ka HNYF, da ki spah ngut ki la shong hapoh ki along na ka bynta ban pynurlong ïa kane ka aiñ. Dei sngewsih ha ka por kaba ka sorkar jylla ka la phai na ki khmat kiba matlah bad ka la pynsngap ïa ki shkor kiba kyllut ïa ka jingdawa ba kum ka jaitbynriew ngi angnud ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit ban ïada na ka jingrung rung kyrthep jong ki mynder sha kane ka jylla ka jong ngi. Nga nud ban ong ha kane ka por ba ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki seng bhalang, khamtam ma ngi ki saw tylli ki seng, nga lah ban ong ba ngi long sha kitei ki saw tylli ki paidbah shnong jong ka jaitbynriew. Bad dei na kata ka daw ngi wan ha kane ka nohphai sngi kaba mynta ban pan lang ïa ka jingkyrshan, ïa ka kti kadiang, ka kti kamon na phi ki rangbah shnong kiba don ha kane ka thaiñ ka jong phi, ban ai lang ïa ka jingïatreilang ka jong phi, ai lang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, ban ïatreilang bad ngi na ka por sha ka por. Kum ki rangbah shnong, balei ngi wan ha kane ka kynti kaba mynta? Namar ngi sngewthuh ba ki dorbar shnong ki don ka iktiar kaba khlaiñ bha. Ki rangbah shnong ki don ïa ka kamram, ïa ka jingkitkhlieh kaba kongsan tam ban ïada ïa ka jaitbynriew da ba ngi sdang na rympei lyngba ki shnong. Ka mat kaba la klang bha ba kata kaba ngi ïoh ïa kata ka ILP hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar ki dorbar shnong ki don ka iktiar kaba dawa kaba ngi hap hapoh ka Sixth Schedule ba ki lah ban pan ïa kaei kaei ruh na ka sorkar India. Ba lada ka sorkar India ka mai ïa ki khmih lang, ki khun samla, ka pher ka ngi leit ka nong ka seng ruh. Bad ngin mih ryngkat bad phi ki rangbah, ki nongïalam shnong ki kpa, ba ngin ïakhun, ngin ïadawa ïa ka hok jong ka jaitbynriew ban pynleh pynsah ïa ka ri ka jaitbynriew. Balei ngi donkam, ngi la tip baroh shaphang kata ka CAA kaba ong ban ai lad ïa kita ki poiwir na Bangladesh, na Pakistan, Afghanistan, ba kin wan ban long nongshong shnong ba pura ha ri India, lada ki shah khubor, lada Kita ki boi bri, bri pa, ki bri, ki niam kiba pher bapher, lait noh na ka niam Islam, na ka niam Muslim. Hynrei ka jingkylli pat ka long, ha ri India ki bun ki jaitbynriew kiba rim paid, bad ma ngi hangne ba phai sha lam ngi ba kynthup ruh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi la ju mad ïa kine ki jingeh, ïa ki jingwan ruh kyrkhat mynder, ngi la ju don ki jingkynad, ngi la ju don shoh ïa. Bad lada kita ki briew napoh Bangladesh ki wan tang 20 lak ruh, ma ngi ngi la duh jait ka jaitbynriew. Kane ka long ka daw ba ngi pyrshah ïa kane ka CAA, bad ngin ïai pyrshah bad ka kyrpad rit ruh ha khmat jong phi ki rangbah shnong. To ai lang ka kti ka ïa ka kti ka mon ka kti ka pai ka jingkyrkhu bad pyrshah ïa kane ka aiñ ka shkor kaba thmu ban pynduh jait ïa ki jaitbynriew rit paid ki jong ngi. Nga ong ïa phi para doh para snam, balei ngi donkam ïa kane ka Inner Line Permit? Ngan ïathuh khana ïa phi ba ka jaitbynriew ka jong ngi kumba ngi tip hi baroh, ngi don tang 14 lak lane 15 lak hangne hapoh shatei pyrthei. Kata la dei khein, ym dei tang ki Khasi kiba don hapoh Meghalaya, hynrei ki suk ba na Assam, ki don ha Mizoram, Manipur, Tripura, bad hapoh Bangladesh ruh. Ngi don tang 14, 15 lak hangne hapoh shatei pyrthei. Lada ngi peit hapoh Bangladesh, ka jaitbynriew ki briew kiba shong shnong hapoh Bangladesh, ka jylla kaba don haduh 443 kilometer border bad ka jylla, ka ri kaba don haduh 443 kilometer border bad ka jylla ka jong ngi, ki don haduh 16 klur. Mut klur ïa pyrkhat ngi 16 klur. Lada ki wan tang 1% na kata ka 16 klur ruh, ma ngi ngi la jah. To ngin ïa peit hapoh na ka kren shaphang ka Bangladesh, ïa ngin ïa peit shuwa hapoh ri India. Ha India, kumba long ngi don haduh 14 lak. Hynrei ka ri India ka don haduh 138 klur ka jingpun briew hapoh ri India. 138 klur. Tang ha Assam ruh ki don haduh 3 klur tam ki briew. Mutdur lada ki briew napoh Assam ki wan tang 1 klur ruh, ma ngi ngi la jah. Ngin ïa kren ïa ka jylla ka jong ngi. Ka jylla ka jong ngi ngi don 29 lak. Hynrei kaba sngewphylla ka long katu ka census, kata ka jingkiew, kata ka jingpun briew jong ka jylla ka jong ngi hapoh ka 10 snem ka poi haduh 27%. Kaba long palat ban ïa ka jingkiew ka jingpun paid hapoh ri India, ha kaba ki riewstad, ki riewshemphang ki ong ba ka long abnormal, lane kaba kynsha. Namar kumno ka long kaba kynsha? Ba ngi don tang ka jaitbynriew kaba duna, kaba tang hapoh ka 25 lak, ka shu kiew sha ka 29 lak. Kaba mut ba lada ka long kumta, ka mut ki briew kiba lah ban kha khun, man la kawei kynthei ka mut 10, ka san ngut ka nang kha khun marwei. Bad kata ka dei kaba lah long ka jaitbynriew. Ne kata ka jingkiew jong ka jingpun briew ka jylla jong ngi ka wan. Lada kam dei ka jingwan ruh ka thep jong ki briew ne kiwei ki jylla jong ka India, bad kumjuh ruh na Bangladesh, bad kumjuh ruh na Nepal. Nga ong ïa phi, napoh Bangladesh ki rung shuwa ha Assam, hynrei ki la ïoh kot ïoh sla hapoh Assam, ki wan rung hapoh jylla Meghalaya, bad ki ong ba nga dei u nong India, bad ma ngi ngim lah ban ïa kaei kata. Bad ka dei tang ka ILP ka aiñ kaba lah shisha ban teh lakam ïa kita jingwan ruh ka thep jingmynder ban khang lah ïa kiba bun ki ïang ha kaba mynder thmu ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nga ong kren ïa ka jylla Meghalaya, nga kwah ban focus ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei nga sngew ïa ka jingïakren shaphang kata ka Inner Line Permit, lane kata kaba ki shu ong ka Bengal Eastern Frontier Regulation, kaba la pynkhia ha u snem 1873. Bun na ki paradoh parasnam, na ki ïaid sha rum shaneng, ki ong ngi dawa ILP, ngi kwah ILP. Hynrei lada ki kylli kiwei ki briew pat ne kiwei ki jaka kiba ym dei jaitbynriew jong ngi, to batai ïa ka rukom ka ILP kan teh lakam ïa kita ki jingruh ki mynder. To batai ïa ki kyndon jong kata ka ILP. Ka long, nga sngewsih ban ong ba ki bun kim tip, kim lah ban batai. Bad te ha kane ka rynsan, ha kane ka rynsan ba ngi kwah ban pynsngewlem ïa phi shaphang kaei kata ka Inner Line Permit, khnang ba phin ïoh ban pynsngewlem ha ki jingïalam shnong. Ka bynta kaba i Mister Chairman mynne i la dep kren ha bynta bad ki bynta kiba ngi ïakren ka long ka dei halor jong ka ILP bad ka MRSSA. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïalam seng bhalang, ngi la tyllun na kawei ka por sha kawei ka por. Kane ka issue kaba ngi ïakren mynta ban ïada ïa ka ri bad jaitbynriew, ngi la ïakhun naduh ki mynta barim. Mynta ka poi shuwa ha ka ïa bad ka por ka jong ngi. Bad nga sngewbha ban ong mynta la dei sa ka por jong phi ki rangbah shnong ban pynrung ha ka synshar shnong ka jong phi, ban pynrung ha ka aiñ shnong ka jong phi, haba ïadei bad kine ki aiñ kiba ma ngi ngi la ksai na ka por sha ka por. Ngi sngewbha ban ong, wat sngewthuh bakla ki rangbah shnong ïa kine ki issue ba ki seng bhalang ki shim, kim shym la dei ki issue tang ki jong ki, hynrei to tip ba kane ka dei ki issue ka jong ki. Barabor ngi ju ïohsngew ba ki rangbah shnong lane ki paidbah nongshong shnong jong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum ki ju ong ki issue seng bhalang. Hynrei ngi dei ban tip ba ki seng bhalang ki duh thiah duh dem, ki seng bhalang ki hi phalok ka jingmut jingpyrkhat, mo, ban pyrkhat na bynta ka lawei ba phyrnai jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Lada ym dei mynta ba phin mih paidbah, lada ym dei mynta phi kum ki rangbah shnong ban long kita ki nongïada na bynta ka lawei ki khun ki kti jong ngi, lano pat kan dei. Namar kata ngi sngewbha ban ong ka jingwan jong ngi ban ïakren ban mad phang halor kane ha kane ka shnong Pynthorumkhrah ka dei ka daw ba daw san jong ka jaitbynriew. Kaei ba jia mynta ngi kumba ngi ka long, lada ma phi ki rangbah shnong phim ïakhih ïaksar, kynmaw ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan sa, ngin sa long kita ki nongpynum bad ki nongthoh ding kumba ki long shuwa ki la. Ïa kane ka issue kaba ki seng bhalang ki la pynmih kata ka long 100 na 100% ka dei. Kumba ngi ka long ba ka um ka la poi ha ryndang. Ha ka jingpeit ka jong nga ka um ka la poi ha ryndang. Sa tang ba kan tyllep noh ïa ngi. Te kaei kaba ngi mynta ka long ba ka synshar shnong ka jong ngi ka synjur. Ka dang synjur. Namar balei, ngam lah ban lane ka jingshisha la jan man baroh ki shnong hapoh Western Ri Bhoi ngim pat don ïa ka riti pynïaid kam hapoh ki shnong ki thaw ki jong ngi ka ban teh lakam ïa ki nongwei nongar kiba wan shong wan sah hapoh ki shnong ki jong ngi. Ha ka jingshisha ngi la dei ban don ka riti kaba khlaiñ bha na bynta ki nongwei ban wan sah hapoh shnong ki jong ngi. Lada ki shnong ki jong ngi ki la don lypa ïa kata ka aiñ kaban pynkup bor ïa ki hapoh shnong kaba dei ka riti pynïaid shnong ki jong ngi, ngi i kata ka dei ka lynti ba ma ngi lah ban teh lakam ïa ki jingwan kyrthep ka jong kiwei pat ki mynder. Kaei ba ngi i ka long ba ha man la ki sien shong ïa ki jingïalang hapoh shnong hapoh thaw, ngi shu kylli ïa kaei kaei kaba ma ngi ngi rai hapoh ki dorbar shnong. Hynrei ka riti pynïaid kam ngim shym la, ngim shym la don ha man la kawei pa kawei shnong. Kaei ka jingkwah jong nga ban ai jingmut ha kane ka por ka long ba ïa ki paralok rangbah shnong ha kane ka por ka long ba ngin ïa frame noh la ka jong ka riti pynïaid kam kaban teh lakam ïa ki nongwei bad ki nongïoh lad ban wan hapoh shnong hapoh thaw ki jong ngi. Namar kane ka dong ka jong ngi ka dei ka dong kaba ïa khap bad kine ki khar Assam. Sa kawei ruh kumba i rangbah i la pynpaw mynne ba ïa tyngkhuh kam kaba ïadei bad ki NOC. Ngim lah ban lem kata ka dei ka jingshisha, ki lah ban wan tyrwa da ka pisa da kane kata, hynrei kane kaei kaba ngi i ha kine ki sngi ka long wat kane ka lease agreement ba ma ngi ngi leh ruh nga i ka buh jingma ïa ngi. Ka long in term of benami ha kajuh ka por. Te ngi i namar kata ba ka la dei ka por ïa ngi ba ngin support ïa kine ki seng bhalang kiba dei ki captain ki jong ngi na ka bynta ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew ki jong ngi. Ba ngi lah ban teh lakam ïa kita kiei kiei kiba dei na ka bynta ka jingbha ka jong ngi. Ha shuwa ba ka um kan pyllait ïa ngi kum ka jait.